Haka jingilam jong seng BJP ya ke sarkar gari ban Narendra Modi kum menteri rang badu kabala sim ya karai ban penkelano ya ke kerteng jong ga skim kabatre sispa sngi kabala pendrekam hagi shinong kari barokawai kabala tim kum ka MGNREGA haki power manusia lane ke Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kabamenta la penkelano sya ke VBG Ramji lane ke Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajiva Mission Gramin. Kabalami ke jing persya na kinongilam kaliang persya haying dorbar tauan gari ha kabakila bu da ke lempung yiki kablatim kum ka MGNREGA bacau sangkam protest program. Kini keju ke jing pesngo ya ke jing persya kala miru na kinongilam ke seng Kongres Haribhoi District. Haga jingilam jong presiden ubak Rocky Marweny haga jingidon lang jong giwe-giwe kinongilam keseng Kongres Naribhoi kabala longru haga jingidon lang jong ubak Jonathan Sim ubari udukot jong ga Meghalaya Pradesh Congress Committee ban poi Haribhoi ban ai jingkersian ye kinongilam ke parti Haribhoi ban pensmo shikpai ba baka Kongres ke persya ye kini kirkom yelam jong sarkar kari haga jingilam jong seng BJP. Kinongilam jong seng Kongres habakran halor ke jing persya halor ke jing penkela ya ke kerteng bat kirkom pentrikam ya ke MGNREGA kelalong ke jing dunong ke bakraw ya ke pai ba kari ke baki nongilam ke labu hadu sau teli kimat ke bakongsan halor ke jing dunong jong ke pai ba kari u presiden ke seng Kongres Naribhoi ubak Rocky Marweny ula benram da kebong baki nongilam senong kilamat ya ke jing saaram syaki nong kersian ban ai ya ki mar ki mata ban pentrikam ya ki jing trei beper haki senong ki thau lengba ke NREGA ulong baka sarkar NDA kadai ban siu shwa ya ke ram jong ki senong lengba ke MGNREGS hashwa ban penkela ya ke skim bat dawa baka sarkar kadai ban siu shwa ya ke ram bat sa penkela ya ke kerteng jong skim bat karukom pentrikam hi kadon ka hidden agenda ka banadu kambun bun snem kadon ki jing penkela na ka sarkar nimla manen da kawan kawi ka sarkar ka persyang ban penkela ya ki an na ka pos Henry kumbangi phaidin ya ki arpho tili ki snem bakumno ka MGNREGS ka skim ka ketela an house nem arhajar sap bat ngakan mau ba kisnong ki thau ki songshit kisnong ki thau ki pahu pahan ki nong snong kisnong ki thau ki iphu iping ka roi ka par kawan deling bagan ni skim ka baka sarkar Kongres kawan ra lengba katakan MGNREGA deling bagan ni skim MGNREGA kisnong ki thau ha ki snam ki babun shwa nilaman i ki don shibun ki jingkala habai de bar ka roi ka par bagi nong snong ki la ban yo kam yo jam bagi nong khna snong ki non kam balik wan belas sabar yo ban belas no Henry nadu arhajar khatsau bawan ka sarkar BJP kelas dang ban wan ra ikian ki bakta shisha hak bai dei bat kayo kamyo jam nang bahan skin MGNREGA kendiat ko man super kenau ya baro kinong snong hapo ribhoy babun na kinong snong hapo ribhoy menta kila sange ban pentrikam ya kini skim MGNREGA kay gada kat bakli kirang ba snong kat bakli kinong snong kiong ba menswa ka VEC ka Village Employment Council kadon absolute power kala ban pentrei ya kakam lada day hakabay siu bay bela ka fan kawan siya ka account yung ka VEC lada day ban siu bay material ka fan kawan siya ka VEC Henry menta kilongin swaban apply ya kakam swaban yo tre ki haban apply swa hable ka system lemba kata ka geotag hapan syandur swaban tre hapan syandur hadin baladat tre kapisa kawan hadin sitio artio kalek sa ka account ka jongki bandala phai sa ka material hadu benda balai kisnong ki thau balai ki dormal snong kisa sange ban pentre ni ka skim ka daw ka long ba ka jing sa ram habai dei bat ka bay material ndot syu ban pentre ni ka skim kamni ka bang ngikren ani kamni bang yithok kamni bang shya thau kanai ngakot ngawen ya kinong song be jong ni dong than ka jongi hapori bhoi bro koi let's say saman na kisnong klimo phi babon na kisnong anun batong babon kila sange ngatrai di tang tak tu kan ni tilik kisnong sanong kendong ki babdon kam ban siu bay ka bible la jong ki kadang let sa po ka account jong VC mo ki bajai na ki bank
Henry kababun lagi snong mentaki saram. Lara ngilen sa po umsling block liabilities lagi crore. Dangi pai sa po umling block liabilities jong buy material lagi crore. Dangi pai sa jirang block. Dangi pai sa Boyondong block. Day na marta kadaw ka jingwan ra iya kani ka VPG Ramji nga ang tangkad ni siu sya ya ka buy material kabadi hok kabadang sa man ta siya baro ki dorbar snong siya baro ki VC sawan ra ya kan ka batmay nang ta ka ba jungingin sa pedian babon kilang maslong kini kubur lang bat nga babon ki dorbar snong VC kini kubur lang bat nga namar balay siu sya ya ka ram buy material jong kisnong baro ki bala pentre na do ko por ng iswa bali ha sarkar kongres wa kasnam arajar khatsaw bali kisnong gitaw kiyo bantre lai no kiyo bantre hala kamon jong kiyo ban pentre bhai ki scheme namar bali ngiyo ya ka hok lai no ban pentre kadiman kayak nangi nagi jok kat holder ngiyo bantre hantu kapisa ka fan kawan sa VC kisnong kataw kayo ban penian kayo ban ne adjustment dak ba pentre kamha Henry bentang dia nomor kata-kata kenjat nga supa aban stress halor ka jingkta jong kani kumbala kren iba Jonathan Shakman kani ka VPG Ramji kumbala ong mai kadang tak kenjat iman ibang ko aban stress ini balik kadon ka jingkta pik MG and RGA kani hok bala pensong nongrem hak imlang salang jongi bala penkelaan katrekam haki beduk tam kum ka bor bat ka hok baki di nong shong snong om ki nong yo ji mentoy ya ki kamus nya ka kongres kala ai ya kani ka ain sa ki nong shong snong gari India dar ba burom ya ka jingyo ijngai jo umat magan kata ha ka tre kata ka jingin tiu ya ka jaka nong gendong bat ka jingya da ya ki batlot hak imlang salah kan baka VPG Ramji Act ka pentlot ya ka thmai trekam jong ka jingmang lupa batikna kata ka garanti ka bagi om hakani ka VPG Ramji mdon garanti hana ya ka MGNRG ka don ka kentin ka bong Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act layan ni balong ni don ka hok bandiman ya ka kam ka ba khadu e kalong kajing kenjat kisi jing tray kajing slam kajing siu kajing hap ban pet lek tray na kawai ka jaka sa kawai pat kajing ino ki khna kajing pule kajing bom sangan ka kom tray na ka benta ki long kmi bat kabar konstan ngan ong yang saisin karam kabadang sakut menta haman na ki VEC haman na ki snong ko sarkar BJP siu shwa ya ka buy material ka ba ki snong gitaw gede hok ban yo dan sawan rakyat tak ayu batuman bapai hakani ka benta ka chingle chung ka BJP kamdei tang hakaba ki penkela tang kerteng henry kidon pat imat ki bakta ya untuk usuk ya kinong belas ngi kamtam habangi pai akisnem baladem abangi pai kisnem ka badem ka BJP na du usnam arhwe akuar kila sedang pentelot ya kani ka skim MG and REGA ndakaba alot ya ki budget ki how ar lagi pen ki alot new fly jar crore kat ba ka ching demand pat ka poi sedu lagi pra jar crore lagi phai usnam ar fly ngi iba new fly jar crore la allocated lanela mang bat menta bat ka poi sedu pra pandai jar crore ya ar fly ar saulai la dangi pen ki la mang yang tengah nam taka MGNRGA tang ripo jakru ta kamut kani kadai kawai ban pentlot bor ya kani ka scheme lang ni ka an bat mentale ka cingle chungka kala penkela long an sundon dabak penkela keteng sya ka VB Ciramci tengin pensya hikmat chung kipat ba ka ai kani ka VB Ciramci kale bat balai ka ta ya ki badu usuk balai kita ya ki baduna ko ki kayo kuat kham tamik than pendong la dangi pet ka kum ka data hadis nam baladap i ban 4% na kinong tray ki dei kilong kami ki di kin thai ka jingle ka chung BJP kolong ban
yuroj ya kohok tre khamtam tamta kilong kami te ka benta ka benengkong ka ba penkela ka ni ka an kolong kawai ka benengkong du ka dei ka kanu ka an lanu kanu ka kam mentala patha bai da ka sorkar pedeng hangnu ban ai kam bat yanu kata ka jing pentikina kam kan dei dah bangi phai ka MRCE menshua kini ka an ka trekam man la pisnong kapo nong kendong la dei hakanu ka benta la dei ngidon kam kemut kini ka kumbangi ong ka de demand driven lane kata ka ba ngidon kam ni pana ku sorkar ni yo e ka kam hapo ka sansi hari menta pat ka ega bibi ciram ci ka le kolong ba ladang ngidon kam ka de government la ka de ka sorkar pedeng ka ban decide ka ban rai kata lada dei ban ai le lada dei ban ai kani kolong ba kata ka right to work lane kata ka hok ban tre kam don shu but kani kala ban pen delay hababun ki benta kacing delay haka siu ka bai tulop chongki nong tre habade ki mar ki mata kumta terter te ka baar kolong ya kani ka budget menshua umdon ka budget menshua la dingidon kam ka kam ipan niyo e ka bha ri menta pat ka sorkar ka le umnu ka fix wa ka budget kala mang lupa ya man la kisti tagamut ang ni ka pisa karai ya ka kam lada umdon pisa umla betre te sibuk menta kum ka state ka chung menshua sibuk menta lada ka state chungi kam don pisa mentre kam la mentre nomor balai kam la mentre nomor hagani ka an la ong ba khamtam ya kani ki basiwi ki bainong tray menshua hagapor choka MNREGA kaching siwi ki nong tray kalong 6% funding by the central government na central government but menta kani kiti hagani ka an ka batmai BHP gale kalong ba ihap kata ka chinglut chiksap hap e share lang ba kasti hagi wigi chaka nriu phola sau pho ban ani ki chaka non east mi ndai phola shipho 10% ru ka state chungi kum ka chala chungi ka baduna ka yo kwat ka de gawai ka ching ka bakhra ban si tulop jong ki nong tre belas ni te kani ka de gawai ka bayu roj ya kata ka hok jong bu pai ba te ka balai ka de ka ching pin kiu su ya kata ka ching kit kli ha ba de bat ka pala tengkah pok ka chala ka chungi kum ban si om no menshua ka MGNRGA baru kini ki wages kumbo ang mentat nakman la penyat di sentral mentabat sibu menta kum ka cela cungi mikhalaya ka baduna ka yokot nang nu kesi ki bai blok nang nu kesi bai material megini bala ada isna menta nu usnam ar adu ni apsan ka nungut syu kita ki kontraktor ki bal umpat yo wat ya ka bil ka bai ma ki adawan le kini ka an kalong ka cing du cing mentoy le ni kata ka cing slam ha ka cing siwi ki wat ya ka bai nong wat ya ka Baimar Baimata tek sibuk kum ka state mikhalaya chungi let's say la fix lupa ka budget na ka central temta anda la fix na ka central la da ka pisa kam don show la fix ka state ka ta crore hapo mikhalaya la da ka state ka access si kata ka chinglo tingsa kumut upload ka state chungi kani ka penlong ka cela chungi borok kawai kari India ki bahap i phai no pendong khamtam ka ki ban ya chekmat don menteri kini ki scheme ta ka basau ngipet kani kacing perking cuki bidai berkani ka an ka pementa kacing penwan banwan ra kini teknologi hanadu ki biometric attendance ki mobile apps ban link ki Aadhaar pitep bagani ke scheme ke dai nam ta kinong kondong nam ta ki bala nang lastan ki bala tip ki bala syai sepang kani digital menta rementa bangipet laong ba habangipet ka ga penlong kani ka long ba ki brief po khamtam ki thain kondong dang tuna ki bala ban pendon kami ki mobile phone don ki chika nong kondong ki buduna ke internet lada duna ke internet lada umlong lada ka bank chungki kim link bat ke Aadhaar kim link bat ke cokar mungkin du no ya ketulop ke chungki lada kiwan makna lada ka cuta king kamlong kemun ki du ik tulop chungki te ki bah one hok ban tre kim yo andre ki bom wan pat ki yo bat kani kolong ka kumbagi ong bagade ka ban track ya ka corruption nrei ban track corruption ban yuroj pat ya waduk kamut kamdei
kababha ani kamde kababe te kani kani gawe kabenta bat sagawe ru kalongba lada kani ke skim kalong suki kan du no ka kabapentroin khamtami kilong kumhani po chala jungi bun kilong kemi ki bakit khunre ki basahi lagi khun jingdon kam lengba kani ke skim ka bagi yo chingmentoi lada yo kam shu kilek nu tablet cepo sor banwat kam bacam ondalet cepo sor ka baca ka penlong ru ikhun iti bagi hakalik school pak school lagi te shibun ke cingta umdai ke ta takani bangi pet itnat ikni ke an hendrai lada ngipet bha lada ngirung bha lada ngipuli bha ka bun juga BJP kelong ban pendu pendam ikni skim supi pasupi tega cing temu jeng BJP ro kim sung tenat ban wan ka kerteng matamakan hi kecing ka link cuki kalong bet bat RSS ban wan ka kerteng ram aman link ta kecing yo kan ban yo pris nanu ban yo cingero nanu nakiwei pat ibenta to kumta lomba ya ka kerteng jong matamakan hi la penrung kenang leng ba kongres mencuan mar matamakan hi uyeng nam ta uduk usuk uyeng nam ta kinong trai bela uyeng nam ta kiba syak kentaj kiba syak marginalized napo ke society ke jongi nakaliang cukup konkresi ni yang scam wala kani ke kelaan ringi yang scam bat pi pat ba kinong sunong jong kas cela Meghalaya bagri India hibro kawai bangin ya le la kadai hapo surap la hadai hapo press conference ne la kadai hapo parlimen ke kongres kan yasa kan le banyada ya uduk usuk banyada ya ki nong pendong kamtam